ini ki nongelam ki bakrau jong kerja menriu belong ru nongelam unok sing jong ke Voice of the People Party ba nak menta ki pai ba ki ba kwa banwan banai insim ni ban pau yi jing solem ke jing ki ya ka sem namar ka ni ke jing ja ka ba kindet ke jing ja ka bonra ke jing sosi jing ja ka bonra ya ke jing tamang ke jing pai insim ka ying ka don ban penbet ke ni bat ban ye thok kum ni shi ki pai ba jong kari ba ya kamet ke jing I Dr Ricky an bo hang ni po pok se haru shibiji la shai ka sni but nang ni ami ban ra pat ya kamet ke jing Sha Nongsder ka jaka ka ba I ban shong but ban pendep ru ya kamet basa ke jing pat la shi si sa jai kata kana ka jing pendek ka ba ni ko ban tip ki pai ba khang ba kin yo ya ni jing tip mat kana bagi tu ki ba ko ban wan chapo pok se kin so tho ban wan hapo por shibiji amar hadin kata anra no ya kamet jing chapo Nongsder but on bo ya kamet jing Nongsder adok la shai si adok la shi si